Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka kynhun ki nongñiah thuk thuk ar shaka, kaba la tip kyrteng kum ka The Ultimate Legendary Bikers Association jong ka East Khasi Hills Unit bad ka Mawlai Unit, ha ka 9 tarik u Ïaïong 2020, ki la hiar sha ka shnong Nongkynrih bad sha ka shnong Ïew Shillong Laitlyngkot na ka bynta ban sam ïa ki marbam ba kynthup ïa u khaw, u dai, ka mluh, ka shini bad ka umphniang bam sha ki longïing kiba donkam kyrkieh ïa kine ki lad jingïarap, kum ha kane ka por ba ka sorkar ka la pynjari ïa ka jingkhang dam kaba 21 sngi kynthih ha ka ri India baroh kawei. Ïa kine ki mar jingïarap ka seng ka la ïoh lad ban sam sha ki khyndai tylli ki longïing ha ka shnong Nongkynrih bad 22 tylli ki longïing ha ka shnong Ïew Shillong Laitlyngkot. Ka jaitbynriew hapdeng kum kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha shuwa ka dei tang kaba ka bor kaba u nongbuh nongthaw un pyllait ïa kane ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kane ka por kaba mynta. Nga sngewbha ha kaba nyngkong nga sngewbha ai khublei kyrpang ïa kine ki seng TULBA kiba la wan ban ai jingïarap ban noh synñiang ïa ka shnong ba ïeit ka jong ngi lyngba ka jingïapynbeit kaba long kyrkieh mynnin janmiet bad Bah Donald. Hynrei nga sngewbha kitbok kitrwiang ïa ka jingnoh synñiang kumba la dep kren i barit, hynrei long ka jingkyrkhu iba nang theh sei, iba nang wanrah ïa ka bit ka biang jong kine ki seng TULBA. Kumba nga la ïohsngew ba la ïoh ban ai jingïarap ban ïoh ïaid ha man la ki shnong. Nga sngewbha kane kan wanrah ka jingmyntoi ïa ngi ka jong ngi. Te nga ruh ngam bun kyntien, nga sngewbha kitbok kitrwiang ba la ïa don ryngkat, nong ai ka met ka phad, ka jingmut jingpyrkhat kaba khraw kaba khlaiñ, khnang ba baroh kin ïoh mad ïa kane ka jingleh isynei na ka seng ka jong phi. Te U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa kiba ïarap. Ngeit ba khlem ka jingdonlang jong phi, khlem ka jingtreilang jong phi baroh, ngim lah ban poi shaduh kane ka thong. Ïa ka seng nyngkong eh nga kwah ban batai khyndiat shaphang ka seng TULBA. Ngeit phim tip ka seng TULBA, ka jingmut jong ka ka long The Ultimate Legend Biker Association. Ka mut ka seng jong ki nongñiah bike. Ka jingthmu jong ngi kam dei eh ba ngin shu leit shang, ba ngin shu leit, ka jingthmu jong ngi ka long ba ngin lum lang ïa ki para samla ba kumno ba ngi lah ban trei ba namar ka imlang sahlang. Nga ngeit ba shibun ki kam ba kum ka seng TULBA ngi la ïoh ban leh ha ka imlang sahlang. Te ha kane ka por, kum kane ka por ruh, haba kum ka ri India hi baroh kawei ka pyrthei ki la pynbna ba kan don ka lockdown 21 sngi. Te ngi ruh kum ki para dkhot da kawei ka jingmut ngi la ïa lum lang, ngi la synñiang lang haba ngi ïoh ban ïa noh synñiang na bynta ki para mynsiem, ki para doh para snam ki jong ngi ba la mad hapdeng ka jingkyrduh hapdeng kine ki sngi. Te kum ka seng ngi la ïoh ban leh mynnin mynshisngi hangtei hapoh Shillong, ngi leh hapoh Mawlai, hapoh Jaïaw, Lumshait bad hapoh Nongmynsong. Te bad mynta ka sngi da kawei ka jingmut nga rai ba ngin wan shane shapoh Laitlyngkot. Nga ai khublei ïa phi baroh bad na ka liang ka seng hi ngim don ei, hynrei tang kine ki jingai kiba rit ki jong ngi. Nga ngeit ba phin pdiang bad U Blei un ïai kyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang baroh ba kum ka seng hi katba lah ei ngin nang bteng ïa kane ka jingai ka jong ngi da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Chongkal Thot, i Solinda. Compere. Compere.